Perlok sai sin pat ngamla bantu sngap klem dawan syapi ban pen sngo halor kejinglong kejingman ya kaba lami nakatu kejingkhot ka KSU ya ka blak flak bai rally ha nong ba shlong hadin ba ngaladep penmi ya katu gawe ke video ban keren ban persya halor katu kejinglong kejingman bare ka sorkar umju ban penrem ya ka sorkar ngamla ru klem dap wan syapi kan ka por menta man pen sngolam kumba ki weru kiriu rangba ki politician kilami syakmat ban keren ni halor kan ka menta nilai i na kaliang jung doktor nong light ru lami syakmat ban ai ke jingkersan ni kimat ki jura ki baka KSU kelara syakmat ban na kaliang jong kiwe ki political party ru kum u doktor mukul ulami syakmat ban penrem ya ka sorkar namar ka jingle menti jongka ka penbor ban mi kini ki jingjia bat penrem ru namar ka jingtlot jingki bor sorkar ban pek perman ya kan ke jinglong jingman baka sami kum katu nang tang yu iru wei naki nong yalam ba arden ulami iru syakmat ban keren ni halor kan ka benta kubor kabanga ko banai hakarukum jong kajing ai jimut hakibdei bat kijing ki pai ba persya ya ka sarkar bat nga ko ban sedang da kajingkali bat kajingkali kalong bali ba ki jing ki bajai jai kilong ki baklan bat ki bala ban penpoi ni syakathong jong kajing job hak birai ber katu kejinggeli ke bau badan ulabu dan nak kalian jungaru ngakwa ban bu ya kata kejinggeli kumne hangnu pinsyam ba ki jingyaki ki bejajai ki pen urlong bat ki pen mentoy ya kari bat ya kajaj benriu subha ban ai nuk salem de kumbangi tip lang borok haka history jong ka pertei insyam bangilap ba bunsin hi ka sorkar ka sngap ka penbet ka pentrekam ya kita ki mat ki jura ki ba penmentoy ya ka ri ba ka caj meriu ka deibet lengba ki lenti jong ka jing snap ngan su ai nuk saya phi haka por ba ya khi ban penyo ya regional embo sangne po office hangne po shlong ka jingyo ya ka take office omdei ba yo da ka lenti jong ka jing jai hari kala don ke jinge snam om tang hang ne po hari kasi hari syagaruru hadu ba ki mensimbru kila du hadu khandai ngodi berkani ke jinglong ke jingman ka penbor ka sorkar bakan hapet kan hap sngap ban ka hapen bab keren ya kini ki isu nak liang ke sorkar jelah ka tu ka por kam simla kedat ya kini ki isu ndrei ka keren bat ka pentrekam bat ngiyo ya kan ke regional office mentahang ne po nong ba shlong kabala pensuk si kade ya kinong song jong garilum kasi berjentiaru kumjo tenga kerpat yo ba aden haba ukren ya kono udi benda pulikot bha udi benda yet bha ya ka history umde bun sumi ban chupen ksan jubo ya kita kijing ki jong u kiba klempo che ru ngilai i badang shen ba aden ukot ya kata ka jing sat ngan kan ni kade kijing ki ka bajajai hato ka urlong mo ngi i bakani kijing ki jong u kade tang kijing penbit pajba nak kalian ke sorkaru kala kelas ngap ke jing dawa jong u ndrei ke bajia ke balong ngiu bahadu menta kam simla poi sunu ru kani kemat namar uta uba ai jingmut uta uken randien ban mi ban yakren ban yatai ngili iru pajba dangsian nak kalian juba dan ula khot ya ka pisali ban kerkut ke sekretariat tinggal iba kani ke jingkhot jong u ya ketai ka jing ya kerkut sekretariat kam simla urlong bat kam simla poi sunu ru nak liang ka sorkar kale kumbom patio mar kalong penban tangkum ka jingya ya kai kwat ki pajba be sim bentaru kim simla poi kumba ka BPP lani ba aden ukmi lenti tenga kerpat ya piki pajba sngobhar bicar bha ya ka jingkren jong ki politician namar bunsin hi ki politician ki keren haba ki keren ni ginu bunsin ki keren nak benta ka jing mentoy politik kinum keren nak benta ka
kaban penmentoy ki pajba bala dengi jet ban penong ye ki je ki bala ban penmi ye ki jing mensau ki jing kemar kanong ka kabu ka bakrau ye ka sorka ba kan kier na ki jing kit kli ka sorkar kan general kamen chikade bala ki je ki kot no tang ha ki jing plumar but on kadap no ru ya ki mat ki badei bani kren ki badei bani kun ki bakaya sorkar kan hap juba hakaba ki briu ki ne kren no ye ki wipat ki benta kum ki jinge ki jing shepting ki jing ret sim ki jing penrem ki bami na kini ki jing plumar ha ki jing ki kumta kanong ka babha shibon la ringi pentikina bagi jeki ki bagi pelong persya sokar kinum thau jingkuma namar kanong rukalat ka kabu ikiri shim kabu bakin penmi jingkuma tena kaliang junga habang apet ya ka jingkren ke jong ba arden haba ukren sipang kane ngai bakane ke jingkren ke jong u kadai ke jingkren kabalong kum kajing persyak jong u ya ka KSU sa ka ba aro ngaong ba kadai kajing kren ka ba mauhi u aiksai balada ka VPP kan wan na kabor ka ba mut kino ki seng bhalang kino ki pressure group ki ba penlong ya kajing yakhi na kaliang ka sorkar ka bansa chimti da ka VPP kan num sengap batkan kerat syarut ya kita kimat kiba dawa da kita kiseng balang kiba penlong ya ki jingeki tekane kade kadak kasin baka signal bau ba arden ulap pensngau ha ki pajba kabriu nyotrap te kum ki pajba phimle ban sutu bakla ban nakaling junga ngamde ubru bakrsan ya kata kajing snam lan ni kajing kulumar hendrei ngami ban pensngau hopi ban su kedo ya ki ki jingjia ha ki por ki baladep la kalong hang ni po hari khasi jungi lani hari India lani hakaleng setelah keperti ka history ka kedo bat ka batai kumta bat sa ka wiru kalong namar ba ngam smu ya hap bat ngasmu persya ki jingkren ki jong ba arden ki bayalam bakla ya ki pajba ka beri nyotrep namar ngi ba ki por ki baladep ka sorkar kam jukrat charut ya kita kimat ki jura ki bagi seng balang ki dawa ribun sin ka khot cha kami jong ka jing ya keren ban penbek ya kita ki jing ki bakum ka ribet ka chai penriu pia kendo henrei ban sukeno ban sukedok ti baka sorkar kan lek kumta kamla banlong lek si kala banlong tang hak hakapor ka baka BPP kan sawan ru ngimla bantep henrei ngi kini ki por ki beladep ki de ki seng balangi ki ba pressure ya ka government bakan menteri kam ikino ki mat ki bapan mentoy ya kari pada kejaj benriu ngi ka sorkar ki kloy ki minister ki babat gitu ki department ki kloy ban hiar syuki lada ki don kano ka bakta ya kari berkejaj benriu kum ka habaki shim ya kata ka moral responsibility